Kenal ini kau bau jisu Mendai bau aingu tangi ke bakrau. Kababel ke tu yang ini bau jisu. Uyo tak sandali kipu artli dokha. Tang sandali kipu artli dokha. Jisu udah aingu. It's not a big thing. Kamdai kaba how lagi ke bakrau aingu Uyo tang artli kita kidokha. Sandali kipu. Udah ngo udah kedia ongga ketin ke jangan belai. Barhabau kedia habau aingo barhabau kedia. Kababel ke tu ingi bagata. Kajing aingo jengu katrikam. Ki kpu ki roi laga roi. Ki dokha ki suka laga kha. Kha gumnum tip tambah kha. Kan ni dokha ba im kata dokha ba yap dah. Tadi ba im to kha peleng don peleng don kha ba direct ba mi ba di dokha ki baladap syat. Ki baladap syat. Kipuru meladap lupa. Kiroi bat Jisu besar ya kita kisan hajar ki batengan. Tangki rang ba kababel ka ong tangki rang ba asan hajar. Ki rang ba gemut ki shinrang. Saki kentai pe ni bun kentai da. Hak to por ngai bun kentai bi. Hak por buan sengau Jisu ngai. Tu sengi dai kran kong susan ngong ani ai stanat ba ke kran ki kentai. Hak Bible. Kadai kata finopet ki bakam i ju trai imat di kintai ki bom salia wat bandan hading pena la dadi ban yaur ki om lele ta mengindan wi hading pena badu trai tading ta ngatip nganget bagi kintai ki kambon hagata kesngi chenrang le se ki la bandan ki rangba sanajar ki kintai de trai laisha ai kata khat sanajar kamun kanno arpo hajar sekelung kena kelung li ba bon ba Hakapor mensuali tiga ani ia roy bete kumulong nong kendong jungi si po kat ar kat san kan nongot ba kun spi kan ringut oh tu roy trai hak tu kapor kum tai ngai kilaya ba bat kun bat nat kilawan ya lam lang syakata ke jaka ka ba moh ka badon ujisu bat hangta kilaya don lang bat ujisu haba kilaya don baru trai yang ujisu ngusun ai ti pa ba utip ba kilaya tangan tading ta pleng trai utip om tang ya kata ka ba kenja mensim ke jangi utip ya kenja dolu utip bagi tengan bat ke babel ke ong ba ulas ngosen ai wong ladang pelat no igni ki pat ba yo ki kelan no halenti na marba ani lalai sngi ki klembam klemdi ani kata ministry ke jang trai berkat vi ring ta wong kilitiet utes ki senran wong kilitiet jing bam mo te ki senran ki ong ani kan di pat ba adalah daptat PD dekorator ru dang jenjaran besar ne ta kensan mentah sanon leo sanon puan sanon betul mar ke pertay bro tadi utrai usyutas seki henry utip ya ke kebun le badai tang sungu ba utrai bangingi sakri di utrayam watip lut na dong sadong iki cindan kam jungi kabakin jado bakin jaman sim baru udah besar kita ki beriau udah isnai ki ong yo ki kelon ki yap tersau lan tium sya kata. Makata ka dege jing syam habang idon baru utrai unum sya yangi wat bantia tengan. Dan ki beriau tu kanau poster ngatia tengan bingi sekriu ble ong kata da ka de. Ka stok lan ka ba something is wrong. Ublay ora bale fasting kata kaya laga jong henry ublay ubangi ki sekri. Dei ublay uban pentia tengan ya kita ki sekriu. Yang besar, pendapat, ya kata ke bagi dan kam. Tading tahu try udah ainghu ya ita ibarit. Itifen ibarit jang tahu kena agak agak sengi kala long ke jingkerku namar bau Jisu unang ban value. Kisenran kau ini tong ni kena romdap ni. Dari try ainghu. Kada kita tahu ainghu bakal roy. Bang ngai akan ke sengi abang indang ban ainghu kan ke jing ainghu keberit. Wah, ngatip kan roy nang nis kemat, amen. Ngini i ke jing karoy, ngini i syai ke jing manbha, ngini i ke jing kentil, ngini i syai ke jing seiso. Ya ka bau blame nang le alor ni ke yeng. Kam ta mi susan. Kimi jung i. Syami. Bade ke yeng bro ko bai ginung i ya ka kamba aga jong trai. Ba lengba kata ka ba kendiat ba pi ai hagani ke sngi. Oh, pi ai se keti ke jong trai wan ban ai ngo, ke ai se utrai, habang ai se utrai.
utrai udah sengungu kata baleng ba kata ka bakendiat utrai un penroy iki hajar ban besar iki hajar iki lak mesti sedang iki hajar iki lak senan nang ni sekmat ni syai kata kiberiu ki ong inga manu itu ani nang baban keren ni penak ba ni senat ake English ke jong i om dei tang kata office nat kata Henry ka dot ke jong i ka dei ka bakam vini kan do i ngong best palat tading ta try sebenan kami yang anget sebenan kamu try ngai ngo you blay kamu ngai pi bu blay la bu lupa ya kata ka bakendiat la pi para menginang ban ai ngo you nang penroi syo ya kata bahkan dalam ke jingkerku bahkan wei ka singing dalam pois sebeneng pindalengo atat besibun ki bikin ai ku blay ya pi Unaga day namata ka jikri ka jong fi namata ka to ka testimony fi ai mentanga don hang ni habeneng mentanga ngai yu jisu namar ka day ka to ka jing pala ka jong fi ta ka day ka tangi roi to ka jing roi saying thank you It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. So say thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for all you've done. Oh, thank you, thank you, Lord, I owe to you. Just say it again, say it, thank you. Thank you. I wanna give you, Lord. Oh, thank you. Thank you, Jesus, for all you've done. Thank you, Lord, I owe to you. Thank you, Jesus. Isngu ani ka pore idan i pastor pi maulang. Idan ro hang nega jaka. Ayurin ay ka kitien ka jong blay kindiat na ka por mata. Ay kublay hakane ka por i pastor bay ay nga hakane ka por pangan sam kindiat ya ka kitien ka jong try abat nga sutu ya kane ka way ka benta ba pi dang yathu ya ka ay ka bala jia mo ma pi bala mat pi sutu ba na ay ba pi lawan ban mi bat ka khamdai ka basuk hanoi nga yo i ya bay pastor i yathu mo pi yo thia suk i pini nga kidon kidur ba wat mangi ba pet dum suk ka pet ir kidur Mapilih badan hak tu kejaka ya kaba POE markmat. Barangala ban ong ipi hak ni kesengi pila ban ong kumba umose su ong hak sam kendai po dekat bakalar bangin nyo ya kesengi baro hau try. Namar kiri kesengi ke bau try ula ai. Dei nama katau David ong hak sam ches palai komen sim jonga tu kerku yo try bar baro kabahanga ken. Belai u kerku yo try. Jing syau lari baniap por bau sol ube ya u. Usor ulat mu ban sum ya u. Kajingyap ula yo i bunsin ha kajingyam ke jong. Henry yo i pat ya ka sangti ke jong blay. Bat kam ta me astunat we shakri jong blay uang. Ba kajing pensle ka klem ino yo David. Bat namar bu don ya kajing pensle. Wat habau don ha ka krem ro. Kibriu kiwan ban ya sno ban don bat u kumba henrus pa angot. Ban nganget ro namar ba pidon ya kajing pensle ke jong utrai. Kumba pi yathu banga sengap ya kata mau pikir mau ya utrai badai namar kata namar kecing pensle pila ban
mare ban hier katu syapo pila ban le hadu kata bat pia kenduru ya kita kibriu ki badai biang ki banyarap namar balai namar ba pidon ya ka jing pensle bat kata ka jing pensle ru katut lang ba ke jong pi da ki lak mot kibriu ki yo sngo ya ka ei ka ba utrai ulale bha ya ka jing em ka jong pi bat ngala manong ya pi pila ya lang ba ka tes bat kata ka tes ka kala testimony namar kibriu ki yo mat ya kata kacing kru dei namar kata ngia don lang kum ni hakani gesngi ya ka banong atrai ai ngo ya me namar mela long shisha ubabha mela sei yang na kata ka jingyap mo mat nganget ya ka sam arpulai pila yo mat mo banong pila da hiyat na ka tem serngeu jong ka jingyap namar pila yo i ya kata bat hanreu try wong ngalong mga uding du bat ushandu ngalong mga ken utau jing pha bat ke jing sunai ha ke jing em jong pi banganum eno ya pi lam ne len dat ya pi ban nganget kalong ke jing kai lang ba ke jong pi pat ya ke jing em jong ilang iwei pa iwei bangim tip teng teng ngilai sakanono kan lenti ngi perkhat da kumai hara yo kadon pat da ka wei pat ka plan kan mau baman kadon tang ne wei ka plan ya ka ban penjot bat ban penyap yang i nama ka bible ka ong unong tu uman tang bantu handai uwan ban penyap bat ban penjot handai ka mon ka jong trai ban ai ngi ka jing em bat ka jing em kar hai ru de ha ka to ka si ngangai usaitan ulamut ya ka basnio handai utrai upen kelas ya ka jing pla ken bat dei namar kata ha ka ni ka si ngim sudan hang ni namar ka don ka dau bangi don hang ni namar ngi lai omat ya ka jing pha ka jong trai kham tam lang ba jong pi ngi ru ngi omat ya ka jing pha ka jong trai ken bat ga ngai ru bo trai udang penon kampat nang ni sakmat ya pi sakawai pat ka benta unya lam ya pi namar balai ngitip kum kini ki encounter bangi ngi sham fitip ka transform ya ka jingmut jing perkhat bat ya ka jing em jongi bat kham tam ru ka ai ya ka benta ka jing em jongi sapang ka value of life ka ei kini ka jing em batang si khilip mat ngira bentu no handai dadai kini ka jing em bangi ngi em pat ngi yo ya ka jing em ru ka bam chukut la nginang ban plai utrai hakani ka slakando trai ka tin ka jong blai ka on kitab jing pan pau ba ma u un pla hakmat ka jong kupa ngangai hakata ka sinong ba ma pa ka khon ka bala yai ne scam gain ka bala ne jing mot ban ngangai namar pila renew ya ka mind ka jong pilang ba ka tin ka jong blai dei namar kata filong sound mind ba ngak tin nong wei mo ka chimo jing prakhat ka ba biang dei namar kata por pi ai jing plai pastor reng tu yong dan tai perlok jong pi yong ila ya chi sha nang ka jing ya ngitip bai la ngim don ka tin ka jong blai am ngim don ni to ka jing mo jing prakhat ka ba shai teng teng ngi dapet na bar i biang bet han roi chapo ka jing le ka ba kraw ngabun sen nga juhi kai kene ba teng teng kibriu ki kemen tang shabar haba ki da poi sha ka jing thia la jong haba ki da thia ba om da munum no batep kei ba ki chia hang ta ka de ka struggle but ka jing le ka ba kraw hang ta han roi aingo namar ba fi don ya ka jing persle pi like lot na ka ta ken namar ka jing persle am haba ka don am soitan da kwa taru ubtuj no ta umla ban bat yangi namar ngi don ha ka jing persle ban ngangai bo try udang persle bat udang ai ka bor ya pi bat kumjuru yang ilang iwei pi wei ki be don lang ha ka ni ka jaka ki bangi ngi sakhi ya ka ei ka bo try la le ha ka jing em ka jong pi ka ngi an le ban ai ngo yo try sa chi sin ngi ni yang ha ka ni ka por ka menta tu ngi le lang ha ka jing twai ha ka mat ka jong try ha ka ni ka por ngin pen kraw ya u hakani ka por nginget ngila aingu nganget pastor mane por basdang hakani ka por tu ngin le banyero ya u ken da ka ktien ka batip da ki tlit ki batip lane da ki tlit ka ba utrai u ai ngi bangi ong tlit u pom tip tu ngin le lang hakani ka por haki ching dwai shi por bangin yero ya utrai lang ba ki ching dwai ki ngin ka ang la ka jong ka juntur dan i wei pi wei nang ne nang hangi ba don hakani ka jaka lapi dei ki long keme ki samla neki rang ba nganget pi omat ya ka jing ba ka jong trai tungin le lang ha ka ni ka por ya ka ban ya ro pat ya u ken lamba ki thele ki jong ya trai bet ni wan ha ka ni ka por ka ba menta trai bet ya ka ban ai ngo ya me bat ban ya ro ya ka kerteng ka jong me namar ka don ka bor ha ki jing ya ro namar me shong ha ki ki jing ya ro jong ki ki pai lang ki jong me ngi ya ro namar me long me u blai jong i me long me u tau trai jong i u ba la ya lam yang i uba ten yang i da ka ti ka mon me don ya ka jing tmu ka ba kraw na ka ban ta ka jing em ka jong i ken dei namar ka ta ka no ka ba sniu kam la ban ka ta yang i ken ya trai be ngi pen kraw ya ka kerteng ka jong me ngi pen bo ram ya me ken ya trai
Jesu bet hakani ka por hakani ka jaka kenya try bet kumne ngi don lang atry bet hakani ka jaka try don tang ka way ka benta kata ka de ban pan kraw ya ka kerteng ke jong me kenya try bet ngi wan hakani ka por kum taw nong Samaria kenya try bet ban dem makmat ka jome ban yero ya be ban pan kraw way u ba me melong ken ngi long kum taw party bayos ken atrai bed uba pan kraw yame uba dei tong mau uba ito yame hagta hapo Jericho kiwe ki kam jam la tep me dei mano ki shu bot yame hare u barti mai satrai upan kraw yame lamba bo ko Jesu ko nu David namar upan bena siapang utau sim uka baka ket ke jong uka long siapam jekot ban ngiro hagane ke jaka atrai be ngipen bena atrai baka jingsen shar ke jome kalong siapam jekot na ki pam jekot dei namar kata kam dan genono ka bala ben yeng yele yang iken namar ada me medon ka liang jongi uei ken u bala ben yeng yele persya yang ingi aingu yame atrai be ni kapor bat ngi pen kraw ya ke kerteng ke jome ngi ro ya me ngi pendon buram ya me bat ngi ra ya ke kerteng ke jome che jerong du atrai Jesu be hagani kapor ke bamenta ai ngo ya ke bamela le nam dan ke shakri ke jome ke nya try bat ngatip atrai medang ai bor ya medang transform ya ke jingem ke jongi bai dang long atrai kata ka jing shai ke jome kata ka mlo ke jome ke nya try kadang ubi kata ka jing ubi ke jome atrai baki breu ki man ya ke ke ba kraw na ke jingem ke jongi bat nget atrai medang non kam ya i atrai badai namar kata ngi ro ya me atrai be namar atrai ka jingyap kam la ban kata haba don unong penem ba badai ma me kenya trai ngi aingo ya me atrai nam ta kata ka burom mat ka jingi ro ngi ai me ani ka por menta haga kerteng ke jong chi sungi de dwai amen but amen Uwe badai banyo ka jingi ro